Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang khluit ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrpei ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown te ngim ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Shu ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka shu peit te ba long i ba die shu te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ym kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bai na kyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ruh, itynnad re. Jan teng teng i sa ïoh i tnga thied khlur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te kin awan i ong ani thied khlur na thied khlur na thied khlur thied ha kan. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Breswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ka jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh kaei ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang haba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne ha shnong, nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba sakantiko Don Bosco Media Network ko nirim chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborrang ko phara katenga. Kata bichungrang. Mukroh asil ungkapa hospital o saneng kapa rangko MLA grongya. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborrang. BJP MLA South Shillong oni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rangko grongya ni ko daka NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room chi na ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Tang shisha la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Mut wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Ngi kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad mynsiem ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem kiba leit hajira pisa. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane kine kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, mamung khubor gri paham CM Ri Bhoi District o na ri jumani ko dakanga, 213 Dongeikham Khagrapara-ko, Sandhiani-ko dakanga. Ïa Sandhiani-ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit-o FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapin Memberang baksa dakanga. Wamang ïa kham Khagrapara-ngo ni-ko labour license aro police verification-ko dabia. Sal sni somoi-ko wamang na u naji dakode wamang lekha chugumang Tonggija Gaparang ïa Union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading labour license bad ki police verification jong ki myndri. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh beit, ka seng la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni suing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by the University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridharan Silk, SDP, was the celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ki leh. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong, wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die shu te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ba ïathied ki kad nonghikai ka itu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ban ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Kaba pang kaba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put troi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ju em de ïoh ïa ki snem ki de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïaleh beit u focus u pyn-concentrate ïa kine ki surok kiba da em shuwa tang man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngim ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nyndiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Kumno ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar ba dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ïa itu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ïa kata te ba thied thied ïa ki. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ba kren kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur ruh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa khnang thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur na thied khlur na thied ha kein. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh kaei ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne ha shnong nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei, pangolin, kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko pharkatenga. Khatcha bichongrang. Mukroh asil ungkapa u hospital o saneng kapa rang ko MLA Grongnia. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Sanbor Shullai, put parsal oni NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rang ko Grongnia ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dakode wamang hospital lo dungkhuingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki khan kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh kumto ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangto pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Lei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad ma ka party BJP ruh ka buh lang. Te ki don sngi ki programs te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem ba ki ba leit hajira. sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem, Ri Bhoi District, u na ri Jumani ko Dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko Dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit u FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa Dakanga. Wa mang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Sal sni sumai ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chugumang tong gija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification documentary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh beit, ka seng ka la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boreto and Vietnam. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PGS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia. On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDP, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh. Nga ïoh neibhah katba hit por wow iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngim ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh bha, ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Shu ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Ah, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur, ngin buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat, sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ki de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh ba u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïaphylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ki tu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bai na bynda. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pyntreh ka ïing ka sem. Ngin buh klur ruh, itynnad re. Kan teng teng i sa ïoh i khnang thied klur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pyntreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied klur noh, thied klur noh, thied ha kan. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting kiba pher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4, 5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher ba pher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko phar katenga. Kata bichungrang. Mukro asil ungkapa u hospital o saneng kapa rang ko MLA Grongya. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Shanbor Shullai, put parsal oni NEIGRIHMS Hospital chi Mukro asil o Goa man kapa rang ko Grongya ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital lo dongkhuingon sana banani na khoros nang daparang o jakhal khan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki khan kiba la mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem la mut wan peit te ka jia ram tu ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Ngi kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, ki seng bhalang bad maiung ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hi ma sem jong ki ba leit hajira sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem, Ri Bhoi District ko na Ri Jumani ko Dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko Dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa Dakanga. Wa mang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Sal sni sumai ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chugumang tong gija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification documentary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ki sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh beit, ka seng la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 AM, he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities, as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the holy nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily, through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathan Sridharan SDP was the celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katwa hei por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God, Amutong, in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane ka jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown ni te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ni ei ruh, ym sir ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba. Bang i ba die suk te nyndian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ka itu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïoh pat khlur re. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied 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 ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ngim ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission to Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang haba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap, ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha poi skul hap sait kjat, sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ïoh ïa ki surok u thymme neibhah ïa leh nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait ïa leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh ïa ka nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh ïa tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh ïa tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh ba ïa focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom lehkmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei te. Kam don kine ki kad ki ei ruh, sir ruh ka nang re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata penting i ong ni ngim lap re ban pyntreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ruh, itynnad re. Dan teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pyntreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur na thied khlur na thied ha ka. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingthoh kit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot shaka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta 45 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga trai ngam donkam ban put troi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suwengba sa Kantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Mukroh asil ungkapa u hospital o saneng kapa rang ko MLA Grongya. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Shanbor Shullai, put parsal oni NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rang ko Grongya ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital lo dungkhuingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh kumto ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangto pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Ngi kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad maiung ka party BJP ruh ka buh lang. Te ki don sngi ki programs te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem jong ki ba leit ha Jirap sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khobor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District o na ri Jumani ko dakanga, aro khatpai dunge kham kha kapa rang ko sandiani ko dakanga. Ïa sandian ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit u FKJGP ne President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun Member Rangbaksa da ka nga. Wa mang ïa kham kha ka parang o ni ko labour license aro police verification ko da bia. Sal sni sumoi ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chu gumbang tong gija ka parang ïa Union rang ni action na ba cheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki military. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ki sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh beit, ka seng la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka basa kanti kon mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought on the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today, the 8th December, at 10 AM. He presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8 and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridharan Sil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh. Nga ïoh neibhah katwa hi por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ki leh. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh ba u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane ka bad jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die kteh Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei te. Kam don kine ki kad ki ei ruh, sir ruh ka mynrah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na, ya. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai hi tu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ya. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat khlur re. Pat khlur ma. Khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi dang mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters represent for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei namar ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban pyntreikam. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang khluit ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymmai neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymmai. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymmai. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ni te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ni ei ruh, ym sir re ruh ka, ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ym kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Kan teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, te ki thied ha kan. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh kaei ka jingdonkam ha kane ka shnong. Kumba i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Shu wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne ha shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko phara katenga. Kata bichungrang. Mukro asil ungkapa u hospital o saneng kapa rang ko MLA Grongya. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Shanbor Shullai, put parsal oni NEIGRIHMS Hospital chi Mukro asil o Goa man kapa rang ko Grongya ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital lo dongkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhal khan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh tu ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Ban ïakynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad ma yung ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi, shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba him ha sem jong ki ba leit hajira sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta shi ba ngin ïa wan ai jingïarap. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District ko na Ri Jumani ko Dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko Dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa Dakanga. Wamang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Sal sni sumoi ko wamang na u na ji da ko de wamang lekha chugumang tong gija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki military. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi kum ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Te na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh beit, ka seng la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by the University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought on the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 AM. He presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Boreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridharan Silk, SDP, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por, wow iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh, ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu, u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong, ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong, ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh, ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw, kam ka sien ko nyngkong, nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte, ym bha u miet. Te nei te daw da ïaleh beit u focus, u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te myndiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip, ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur, ngin buh, itynnad re. Don teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba hret, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba heipor wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai Lamhoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u ñiat. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Shu ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka shu peit te ma. Long i ba die shu te nyndiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ba ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ei ki. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ba kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bai na bynda. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ruh, itynnad re. Kan teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur na thied khlur na thied bha kan. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ka jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh kaei ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Shu wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng U Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Nongrim Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na Simang na dani khoborrang ko pharkatenga. Khata bichungrang. Mukroh Ahsih Longkpa Hospital o sanenggipa rang ko MLA Grongïa. Khatpai dunge kham khakgipa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmukpa khoborrang. BJP MLA South Shillong o ni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh Ahsih lo Goa mangipa rang ko Grongïa ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa mane sanenggipa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital lo dungkwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan gita. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshai la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh kumto ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangto pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Leit kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, ki seng bhalang bad mynsiem ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba him ha sem jong ki ba leit hajira pisa. Te la phone ruh da u rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khobor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District o na Ri Jumani ko dakanga, 214 Dongeikham Khakgaparangko Sandianiko dakanga. Ïa Sandianiko Budhbar salo Pahamsyiem Unit-o FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapin memberrang baksa dakanga. Wa mang ïa kham Khakgaparango niko labour license aro police verification ko dabia. Salsni somoi ko wa mang na Utnaje dakode wa mang lekha chugumang Tongija Gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wa mang na Mesuk na Matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki myndri. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ka seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh, ka seng ka la leh bad kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga, Nisuing ka Pasakanti Khun, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, Delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathan Sridhar Ransil, SDP, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hei por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh, ym ju em de ïoh ïa ki snem ku de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong, ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong, ym ïa klam ïa ki surok ku thymme. Hynrei tang kiwa rim leh, ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw, kam ka sien ba nyngkong, nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte, ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus, u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ki tu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïa pat khlur re. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham man thied da la jan. Oh, da la jan sngi dang ta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ngim ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Ïatreilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Ïatreilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Ïatreilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Kaba pang kaba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kumne ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba heipor iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ha ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang ha kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o i myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba. Long i ba die suk te nyndian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ki tu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai ki kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ong kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip hynrei kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur ruh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied ha ka. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ka jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar jong ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko pharkatenga. Kata bichungrang. Mukroh asil ungkapa u hospital o saneng kapa rang ko MLA Grongïa. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandia ni ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong o ni Sanbor Shullai, put parsal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rang ko Grongïa ni ko daka. NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba mynsaw na ka jingjia Mukroh? Pynshai la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangta pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Leit kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, ki seng bhalang bad mynsiem ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hi ba sem ba ki ba leit hajira. Sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khobor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District o na ri jumani ko dakanga, aro khatpai dunge kham kha kapa rang ko sandia ni ko dakanga. Ïa sandiahnko booth parcel u Pahamsyiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gpin Memberang baksa da ka nga. Wa mang ïa kham kha ka parang o ni ko labour license aro police verification ko da bia. Sal sni sumai ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chu gumbang tong gija ka parang ïa Union rang ni action na ba cheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki boundary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ki sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh beit, ka seng ka la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynah ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni suing ka pasa kanti kon Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, Delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katwa hei por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem kumne. Lada phai tang ha ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong, wa da ïoh i katnang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang ha kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God, Amutong, in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane ka jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ka itu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang ba ka lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, ruh nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei namar ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang khluit ka ïew Christmas hadien 2 snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane ka jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, sir ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka soi te ma. Long i ba die suk te nondian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta u snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang bak lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ong kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip hynrei kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur ruh, itynnad re. Dan teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ka jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kum dei ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei i shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga trai ngam donkam ban put troi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nongrim Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko pharkatenga. Kata bichungrang. Mukroh asil ungkapa hospital o saneng kapa rangko MLA Grongïa. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rangko Grongïa ni ko daka, NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia Mukroh? Pynjia la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangta pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Lei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng Malang bad Muyum ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem ba ki ba leit hajira pisa. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District o na ri jumani ko dakanga, aro khatpai dunge kham kha kapa rangko sandiani ko dakanga. Ïa Sandianko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit-o FKJGP ne President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapin memberang baksa da ka nga. Wa mang ïa kham kha ka parang o ni ko labour license aro police verification ko da bia. Sal sni sumai ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chu gumbang tong gija ka parang ïa union rang ni action na ba cheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki myndri. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ki sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit khynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap, ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi, ki don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh beit, ka seng ka la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u khynnah ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga, ni suing ka basa kanti kon, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to Goodnight Thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Macias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8 and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Loreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh. Nga ïoh neibhah katwa hei por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem kumne. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet ki. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God, Amutong, in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die kteh Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei de. Kam don kine ki kad ei ei ruh, sir ruh ka mynrah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat khlur re. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu, ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem re ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission to Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters represent for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher ba pher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang haba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha klas ruh. Ka dei nym dei ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymmai neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hei por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymmai. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymmai. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn-concentrate ïa kine ki surok kiba da em shuwa tang man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh, ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te nondian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ki tu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat khlur re. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi dang ta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang bakla ïew bha re ki nongkyndong ïa kito ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ïa kata te ba thied thied thied. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei, pangolin, kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa sakantiko Don Bosco Media Network Nongrim Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simangna dani khoborrang ko pharkatenga. Kata bichongrang. Mukroh asil unggipa u hospital o sanenggiparangko MLA grongïa. Katba i donge kam khahgiparangni am sandianiko FKJGP rang dakanga. Chigmukpa khoborrang. BJP MLA South Shillong oni Sanbor Shullai, Budhbar sal u NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa mangiparangko grongïaniko daka, NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa matne sanenggipa room china ri dila. Sanbor Shullai, anthangni dakchakani ko wa mandirang na utna je dakode wamang hospital o dongkhuingon sana banani na khoros nang daparango jakhalkhan gita. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangta pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Lei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad ma ïung ka party BJP ruh ka buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi, shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem jong ki ba leit hajira. sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem, Ri Bhoi District, u na ri Jumani ko dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit u FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa dakanga. Wa mang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Sal sni sumai ko wa mang na u na ji da ko de wa mang lekha chugumang tong gija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification documentary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh beit, ka seng la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PGS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia. On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathan Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh. Nga ïoh neibhah katwa hei por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u ñiat. Te nei te daw da ïa leh bad ïa focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei te. Kam don kine ki kad ki ei ruh, sir ruh, kam rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba. Long i ba die shu te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ïathied ki kad nonghikai ki tu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïoh pat khlur ra. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham man thied da la jan. Oh, da la jan sngi dang ta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem re ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Kaba pang kaba shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat, sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga trai ngam donkam ban put troi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne, ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrpei ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymmai neibhah ïa leh nga ïoh neibhah katba hit por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait ïa leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh ïa kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh ïa tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymmai. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh ïa tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ïa u thymmai. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nyndian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang ba ka lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied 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 ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ban kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur, ngin buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa Sakantiko Don Bosco Media Network ko Nirem Chaksoa. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko pharkatenga. Khata bichungrang. Mukroh asil unggipa u hospital o sanenggipa rang ko MLA Grongïa. Khatpai dunge kham khahgipa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmukpa khoborang. BJP MLA South Shillong o ni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa matgipa rang ko Grongïa ni ko daka, NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa matne sanenggipa room chi na Rihdila. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dakode wamang hospital o dungkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan gita. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynsha la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Lei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng Malang bad Mawïong ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba him ha sem jong ki ba leit hajira pisa. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane kine kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta shi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District ko na Ri Jumani ko Dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko Dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa Dakanga. Wamang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Sal sni sumoi ko wamang na u na ji da ko de wamang lekha chugumang tong gija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading liberalization bad ki police verification jong ki mynder. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh, ka seng la leh bad ka donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought on the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today, the 8th December, at 10 AM. He presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8 and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh. Nga ïoh neibhah katwa hi por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem kumne. Lada phai tang la ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong wa da ïoh i katnang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God, Amutong, in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na, ya. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai hi tu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïa pat khlur ra. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu, ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang bak lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ba kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission to Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters represent for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki prepare man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher ba pher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha klas ruh. Ka dei namar ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien 2 snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dhing kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah ïa leh nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait ïa leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh ïa kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh ïa tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh ïa tang u lai lam hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn-concentrate ïa kine ki surok kiba da em shuwa kaba man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka, ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nondiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Ah, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat. thied bha re kein namar dang sdang te dang bakla miaw bha re ki nongkyndong kumto ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong kata te ba thied thied thied. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, te ki thied bha kein. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingthoh kit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot shaka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 45 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei namar ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei, pangolin, kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa sakantiko Don Bosco Media Network ko Nongrim Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dalni khoborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Mukroh a·sel ong·gipao hospital-o sanenggiparangko MLA grongea. Katbai donge kam ka·giparangni am sandianiko FKJGP-rang dakanga. Chu·gimikgipa khoborrang. BJP MLA South Shillong-oni Sanbor Shullai, Budhbar salo NEIGRIHMS Hospital-chi Mukroh a·selo gowa man·giparangko grongeaniko daka. NEIGRIHMS Hospital-ni Medical Superintendent Sanbor Shullai-ko gowa man·e sanenggipa room-china re·dila. Sanbor Shullai an·tangni dakchakaniko ua manderangna utna je dakode uamang hospital-o dongkuengon sana bananina koros nangdaparango jakhalkan gita. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangta pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar ka dei ka case. Lei kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane hi ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, Seng Mahalang bad Mawïong ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem ki ba leit hajira. shah. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Pahamsyiem, Ri Bhoi District ko na ri jumani ko dakanga, aro khatpai dong e kham kha gaparang ko Sandiani ko dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar salo Pahamsyiem unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa dakanga. Wamang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Salsni sumoi ko wamang na o naji da ko de wamang lekha chugumang tongija gaparang ïa union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki myndri. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap, ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi, don kiba biang, don kiba biang, kiba biang la leh, ka seng la leh bad kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga, ni suing ka pasakanti kon, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanueva, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PGS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia. On 5th December 2022, Bishop Joseph Puthand Sridharansil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hei por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh ba i focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriam. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktien Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba. Bang i ba die suk te nondian. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ba ïathied ki kad nonghikai ka itu. Ki nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïoh pat khlur la. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang bakla ïew bha re ki nongkyndong ïa ki ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ïa kata te ba thied thied thied. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng ïa ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ngin buh, itynnad re. Don teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ban ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur noh thied khlur noh te ki thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Ïathreilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Ïathreilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat, sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga trai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga trai phi baroh khoit kiba don hangne, ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul bathymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrpei ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïit myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha ïew duh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha ïew duh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te nondian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ba kreh kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ruh, itynnad re. Don teng teng i sa ïoh i tnga thied khlur i ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied ha ka. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei i shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei, pangolin, kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Nrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko phar katenga. Kata bichungrang. Mukro a sil ung gapa hospital o saneng gapa rang ko MLA Grongya. Khatpai dunge kham kha gapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong oni Sanbor Shullai, put parsal oni GRIMS Hospital chi Mukro a sil o Goa man gapa rang ko Grongya ni ko daka, ni GRIMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng gapa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshai la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh tu ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangtu pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Ngi kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad maiung ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hima sem jong ki ba leit hajira pisa. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane kine kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, mamung khubor gri paham CM Ri Bhoi District o na ri jumani ko dakanga, aro khatpai dunge kham kha gapa rang ko sandiani ko dakanga. Ïa sandiain ko Budhbar salo Pahamsyiem Unit-o FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa da kanga. Wamang ïa kham kha ka parang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Salsni sumai ko wamang na u na je da ko de wamang lekha chugumang tunggija ka parang ïa Union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification documentary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ka seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi, ki don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh beit, ka seng ka la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha ki pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga, ni swing ka pasa kanti kon, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 a.m. at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to Goodnight Thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 a.m., he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Loreto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por, wow, iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh, ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang la ka chnong Mihmyntdu, u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong, ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang ha kane ka chnong, ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh, ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw, kam ka sien ko nyngkong, nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte, ym bha u miet. Te nei te daw da ïaleh beit u focus, u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrong M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktah Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ki ei ruh, ym sir re ruh, ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te myndiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ba ïathied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta te ïoh pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi, da mynta pat de ki pat thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïoh bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Don teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem re ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission to Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha ktieh. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban pynthroi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien ar snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ïoh ïa ki surok u thymmai ne bha ïaleh, nga ïoh ne bha katba hit por, wa iwa chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh, ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu, u ïa pait ïaleh. Wa da em harud sor ka chnong, wa da ïoh ïa ka nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh ïa tang kane ka chnong, ym ïa klam ïa ki surok u thymmai. Hynrei tang kiwa rim leh, ïoh ïa tang u lai lang hoi de. Te nei te daw, kam ka sien ba nyngkong, nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymmai, la tang kine ki existing lane kiwa em katte, ym bha u miet. Te nei te daw da ïaleh ba u focus, u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriam. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ni te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei te. Kam don kine ki kad ni ei ruh, sir ruh ka ngra re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te dei ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba long i ba die suk te nondian. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat shu re. Pat shu ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re ki namar dang sdang te dang bak lam ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ki ei ki. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ba kren kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kah? Tip, ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh itynnad re. Dan teng teng i sa ïoh i khnang thied khlur i ong ni ka ïing ka sem re ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur na, thied khlur na, thied ha ka. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingtohkit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, na rum nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ïa ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 4-5 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim kiba pher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariang. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei ne ym dei ka por mynshuwa? Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong, nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbei pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuwengba Sakantiko Don Bosco Media Network Kynrem Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborang ko pharkatenga. Kata bichungrang. Mukroh asil ungkapa u hospital o saneng kapa rangko MLA Grongya. Khatpai dunge kham kha kapa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmuk pa khoborang. BJP MLA South Shillong o ni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh asil o Goa man kapa rangko Grongya ni ko daka, NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa man ne saneng kapa room chi na ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan kata. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshai la kham slem ngi la mut wan peit te ka jia ruh kumto ngi leit sha Mukroh. Mut wan jngoh ïa ki. Te nangto pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Leit kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad myllung ka party BJP ruh la buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan mynta ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi, shapoh Mukroh ba ïaleit ha inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba him ha sem jong ki ba leit hajira. Sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane ki dei kiba duk bha. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta sngi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khobor Gri, Pahamsyiem Ri Bhoi District o na ri jumani ko dakanga, 213 Dongïakhamkhah Gaparangko, Sandhianiko da ka nga. Ïa Sandhianiko Budhbar sal u Pahamsyiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapin memberang baksa da ka nga. Wa mang ïa Khamkhah Gaparango ni ko labour license aro police verification ko da bia. Sal sni sumoi ko wa mang na u na je da ko de wa mang lekha chugumang Tonggija Gaparang ïa Union rang ni action na bacheng na skang wa mang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification jong ki military. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ki seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, ki don ki bym biang, ki bym biang la leh, ka seng la leh bad kiba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha u pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga ni swing ka Sakanti Khun Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by the University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 AM, he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vasari. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Icaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Macias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priests. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemide Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemide Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemide Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemide Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemide Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily, through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathan Sridhar Ransil, SDP, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Caius and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hit por wow iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ki leh. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait i leh. Wa da em harud sor ka chnong, wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh i tang u lai lem hoi de. Te nei te daw kam ka sien ba nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïaleh beit u focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrang M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past few years dropped drastically. People from villages as well as from towns and cities have started their Christmas shopping, and as per the record, villagers are more active in purchasing decoratives compared to city people. The shopkeepers are positive that the sale will increase this year despite the fact that online shopping is prevalent. They believe that it will not affect their sale up to a large extent. However, they still hope that they won't go back home disappointed. Shuwa ka lockdown te ngi ïoh hi re ban die ktien Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Ym don tiar, ym don ei te. Ym don kine ki kad ei ei ruh, ym sir re ruh ka ym rah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ba. Bang i ba die shu te nondiat. Oh. Te ba ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na tia. Te ki briew kumno ki kham ïathied mynta snem ma? Ïathied, ki bun ba ïathied ki kad nonghikai ka itu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïathied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang ta te ïoh pat khlur la. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi da mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang bakla ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied thied ei. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh bang re kim thied. Tang ban kham duna. Ha, kham thied bha nongkyndong. Lah ban tip tharai kaei ka daw ba ki nongsor kham duna ban thied kad. Tip ong nang re ban batai kata teng teng i ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngim buh khlur, ngim buh, i tynat re. Don teng teng i sa ïoh i tynat thied khlur i ong ni ka ïing ka sem re ïoh pynkhreh. Nongkyndong te ki la wan i ong ani thied khlur noh, thied khlur noh, thied bha kein. The Threilang Village Organization of Nongdawsaw, which is under the National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, celebrated their first anniversary on the 8th December 2022. On this day, Jason S Mawlong, MLA, and Magdalene S Mawlong, MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block Raja Brahma, Village Headman AB Wajri, Sonia Lapang, President of Threilang Village Organization, office bearers, members, men, women and youngsters were present for the cutting of the cake to accompany this organization. The Threilang Village Organization has five SHG and three special SHGs under its ambit. Also, two SHGs of early crossing 60 years of age and one SHG for differently abled persons. This organization has contributed a lot of goodwill acts towards the welfare of the society. The members of the organization usually maintained the cleanliness of the village and apportioned food products which is laid forward by ICDS. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew ki ban ïa ong ba u MLA sha u jah mynta saw san snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei namar ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put troi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Thung mawnongrim surok u Bah Prestone 84.14 klur ha thaiñ Jowai. Ïoh ïing skul ba thymmai ka LP School Ammutong ha ka sngi rakhe Diamond Jubilee. Sdang kylluid ka ïew Christmas hadien 2 snem ka jingkhang dam ka khlam COVID-19. Bad kem ka Wildlife lai ngut ki nongsiat mrad khlaw bad ka kyrbai ba dang im. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. U Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong ha ka 8 tarik u Nohprah u la thung mawnongrim ban shna surok ha ki shnong ka thaiñ Jowai ha ka jingpynlut kaba kynjoh sha ka 84.14 klur tyngka. Ha kane ka sngi thung mawnongrim la synran ïa u Bah Prestone da u Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ki kam pynroi shnong, bad u Bah Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, ha ka jingdon lang ki riew rangbah bad ki nongtrei jong ka PWD. U Bah Prestone ha ka jingkren u la ong ba kine ki surok ki long ki lad pynroi ba ka sorkar ka ai ban pynroi ïa ka Jowai constituency. U Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba kine ki surok kin pynsuk shibun ïa ka leit ka wan na kawei ka shnong sha kawei pat ïa ki paidbah ka thaiñ Jowai. U la ong ruh ba kine ki surok kin pyllait bad pynsting ïa ka dheng kali ba ki paidbah ki mad bunsien haba ki rung bad ki mih na nongbah Jowai. Ym ïoh ïa ki surok u thymme neibhah ïa leh nga ïoh neibhah katba hit por wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh ym ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu u ïa pait ïa leh. Ko da em harud sor ka chnong ko wa da ïoh ïa kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh ïa tang kane ka chnong ym ïa klam ïa ki surok ko thymme. Hynrei tang kiwa rim leh ïoh ïa tang u lai lam hoi de. Te nei te daw kam ka sien ko nyngkong nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok ki u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh ba ïa focus u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Ka Amutong Government LP School ka la rakhe kmen ïa ka jingdap 75 snem ka rta ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane kajuh ka sngi u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri kam pynroi pule puthi, u la long u kongsan ha kane ka jingleh kmen bad u pynbna ban tei thymmai ïa kane ka skul ha ka jingmang pisa kaba kynjoh sha ka 44.78 lak tyngka. Ïa ka Amutong Government LP School la seng ha u snem 1947 da ki rangbah ka Balang U Blei Amutong hapoh ka Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. Hadien ka jingshakri kum ka skul mission, ka JHADC ka la ithuh bad pynïaid ïa ka ryngkat ki bor shnong. Nangta suki suki katba nang ïaid ki por da ka jingïatreilang ki kmie ki kpa bad khynnah skul, ka la nang kiew shaphrang, kumta ka sorkar jylla ka la shimti bad peit noh ïa ka haduh mynta. Na ka liang u Lahkmen Rymbui haba kren kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei halor ka jinglah jong u ban wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ki jaka pule hapoh ka thaiñ Amlarem, u la ong ba bun ki skul ki la biang lut naduh ki LP, ki UP bad secondary school, kumjuh ki nonghikai ruh ki la biang katkum ka jingïaid ka por. Kumta u la ong ba um ïohi ban dang don ki daw ba ki khynnah kane ka thaiñ jong kane ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongriat. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. Hadien ar snem ba ka khlam COVID-19 ka la khang dam ïa baroh ki kam ki jam, ka kmen ka sngewbha, ka ïaid ka ïeng bad khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat jong u khun bynriew satlak ka pyrthei, ki ïew Christmas kumba long lem ha kylleng ka pyrthei hangne ha ki lum Khasi, Jaintia bad Garo, ki paidbah na sor bad na nongkyndong ki la tuid sha ki ïew ki hat ban siew ban tda bad ban thied ïa ki tiar pynphyrnai ïing ha kane ka aïom leh kmen Christmas. Haba ïa phylliew jingmut bad katto katne ngut ki nongdie ha Ïewduh, la ïohi ba ki la phuh samrkhie da ka jingkmen namar ki angnud bad khmih lynti ba ka die ka thied kan phuh bha ha kine ki sngi shuwa ban poi ka taïew Christmas. Ki la ïathuh ruh ba ki paid nongkyndong ki kham beh sha ka rong Christmas ban ïa ki nongsor ba don burom. Ki la ong ruh ba ki ïew ki hat lyngba ka online ruh kin ym ktah than ïa ka ïew ka hat kaba ïaid man ka sngi khamtam hangne ha Ïewduh. Shuwa ka lockdown ïa te ngi ïoh hi re ban die tiar Christmas ruh. Te tang mynshem snem ruh ka duna bha. Kam don tiar, kam don ei te. Kam don kine ki kad ki ei ruh, sir ruh ka mynrah re. Te mynta snem ruh duna. Ïoh hi khyndiat soi ki tiar. Te ba don tiar te imat mynta snem ka kham biang. Ka kham biang ma. Ka spek te ma. Long i ba die suk te nyndiat. Oh. Te ma ki tiar pat ki duna noh pat ki kad. Na ki tiar. Te ki briew kumno ki kham ïa thied mynta snem ma? Ïa thied, ki bun ïa thied ki kad nonghikai ei tu. Kad nonghikai. Kham bun ki thied kad nonghikai hi, kad paralok te ki. Ïa thied hi, ïa. Kine ki khlur ki ei pat kumno ki? Khlur tip nga dang shu die dang mynta taïew pat khlur re. Pat khlur ma. Ki khlur ki ïaid ha da la jan sngi tu ki la kham ïaid. Oh. Ka mut ki briew ki kham ban thied da la jan. Oh, da la jan sngi dang mynta pat de ki pat. Thied bha re kein namar dang sdang te dang pat wan ïew bha re ki nongkyndong ei tu ruh. Oh, ka mut dei tang ki nongkyndong ba kham thied bha ne? Kham bun, kham bun, kham bun nongkyndong ei kata te ba thied khlur ei ki. Oh. Ki nongsor. Nongsor ruh ba ngreh kim thied. Tang ban kham duna. Ha, ki kham thied bai na bynda. Lah ban tip trai kaei ka daw ba ki nongsor ki kham duna ban thied kah? Tip ong nang re ban batai kata pynting ki ong ni ngim lap re ban pynkhreh ka ïing ka sem. Ngin buh khlur ruh, itynnad re. Dan teng teng sa ïoh ïa kane ong thied khlur ïa ong ni ka ïing ka sem ruh ïoh pynkhreh. Ki nongkyndong te ki la wan ïa ong ani thied khlur na thied khlur na thied bha kan. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied kin die ïa ka ha ka dor kaba rem bha. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengjrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Braswell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong Deputy Inspector General Western Range ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ka jingthoh kit ka dang ïaid shaphrang. Ka Ïatreilang Village Organization jong ka shnong Nongdewsaw kaba hap hapoh ka National Rural Livelihood Mission, Umsning C&RD Block, ka la rakhe ïa ka sngi kha banyngkong first anniversary ha ka 8 tarik u Nohprah. Ha kane ka sngi u Bah Jason S Mawlong MLA bad ka Kong Magdalene S Mawlong MDC Umsning, BDO Umsning C&RD Block u Raja Brahma, u Rangbah Shnong Bah AB Wajri, ka Kong Sonia Lapang, President ka Ïatreilang Village Organization, ki nongkitkam, ki dkhot bad ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ki la poi sha kane ka lehkmen ot cake dap snem banyngkong kane ka kynhun trei mon sngewbha. Ka Ïatreilang Village Organization ka kdup lang ïa ki san tylli ki SHG bad lai tylli ki SHG ba kham kyrpang, ar tylli ki SHG jong ki tymmen kiba la kot sha ka 60 snem ka rta bad kawei ka SHG jong ki briew kiba don ka jingduna ha ki dkhot met. Ka Ïatreilang Village Organization ka la noh synñiang shibun ki kam babha kiba kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka shnong. Ki dkhot jong ka Ïatreilang Village Organization ki pynkhuid ïa ka shnong ka thaw bad ki sam ïa ki jingbam ba pynïaid da ka ICDS. Paidbah. Lada phi peit hangne ka shnong, naduh itu ki por ba nga la ïaid, naduh itu 2018 ba nga ïaleh election, la rung nga mih kane ka shnong nga sngewthuh ïa ka jingeh. Namar nga ïaid na kane ka lynti man man ka por, nga wan ki meeting ki bapher man man ka por. Te nga sngewthuh ka jingdonkam kane ka shnong. Kum i kren i kong ma ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew kiban ïa ong ba u MLA shaei u jah mynta 45 snem. Nga ong ïa phi u MLA um dei ba thiah sngi. Ba khie nang step nga ong ïa phi. Uba trei, uba wad ïa ki skim ki bapher bapher. Namar constituency kam dei constituency kaba rit, ka dei constituency kaba ïar. Kam duna ïa ka 130 tylli ki shnong. Ban peit bniah iwei pa iwei i shnong kam dei kaba suk. Ka long kaba ka shnong ba nga shu ïeit haduh katta katta kane ka shnong. Kiwei ki lah ban ong i dei i shnong iba rit, iba don 200 vote. Ha nga kam dei kata. Haba nga rung ha kane ka shnong nga i ba kaei ka jingjynjar ki nongshong shnong. Ka ïaid ka ïeng, ka lynti ka syngkien. Haba pang ka shitom, ba kiba bun nangne ka dong ka thaiñ ki dei kiba ïarep ïariam. Haba nga i ba ka jingïaid lynti jong phi ba man man ka sngi kaba jynjar haduh katta katta, bad khamtam ïa kine ki hep kiba rit, kiba leit skul ha ka por kaba slap ha ka ktieh, ki hap rah ka juti ha kti. Sha wan poi skul hap sait kjat sa phong juti ban ïoh ban rung ha classroom. Ka dei kum dei ka por mynshuwa. Wat ong ba ka dei shnong iba rit. Ïa kaei ba nga la wanrah hangne shnong nga tharai ngam donkam ban put turoi. Phi sakhi ma phi, phi ïaid ma phi nangne man ka sngi. Haba ïa u briew uba leh bha na bynta ka shnong ka thaw, nga tharai phi baroh khoit kiba don hangne ngi donkam ban ïasnoh kti lang. Namar katne nga lah ban leh hangne ka shnong ka thaw, ka long ba ka jingïasnoh kti lang jong phi iwei pa iwei. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Da ka jingtrei shitom ki nongtrei jong ka Wildlife Department na Baghmara, South Garo Hills District, lai ngut ki nongsiat mrad khlaw ki la ngat ha shrip ba ki la pynap haba ki la ïoh kem na kine ki lai ngut ïa ka kyrbai pangolin kaba dang im. La suba ba kine ki lai ngut ki thmu ban bam doh ïa ka. Imat lada don kiba thied, kin die ïa ka ha ka dor kaba rem. Kine ki nongsiat mrad ki kyrteng u u Belti K Sangma, 24 snem ka rta, Sengdrang M Marak, 32 snem ka rta, bad u Brestwell K Sangma, 25 snem ka rta. Ki pulit na ka ophis jong u Deputy Inspector General, DIG, Western Range, ki la kem ïa kine ki lai ngut bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa Sakantiko Don Bosco Media Network Nongrim Chaksua. Anga Alicia A Sangma, na simang na dani khoborrang ko pharkatenga. Kata bichungrang. Mukroh Asil unggipa u hospital o sanenggipa rang ko MLA Grongïa. Katpa i dunge kham khakgipa rang ni am sandiani ko FKJGP rang dakanga. Chigmukpa khoborrang. BJP MLA South Shillong o ni Sanbor Shullai, Budhbar sal o NEIGRIHMS Hospital chi Mukroh Asil o Goa mangipa rang ko Grongïa ni ko daka, NEIGRIHMS Hospital ni Medical Superintendent Sanbor Shullai ko Goa matne sanenggipa room china ri dela. Sanbor Shullai, anthang ni dakchakani ko wa mandirang na utna je dako de wamang hospital o dungkhwingon sana banani na khoros nang daparang o jakhalkhan gita. Kumno phi ïohi ïa kito ki arngut kiba la heh mynsaw na ka jingjia ha Mukroh? Pynshah la kham slem la mut wan peit te ka jia ruh mynta ngi leit sha Mukroh. Wan jngoh ïa ki. Te nangta pat ngi la ïaleit ban sha Assam namar kane ka case. Leit kynduh ïa u Chief Minister jong ka Assam. Ban ïakren namar kane ka issue, namar kito ki jingdawa kiba la buh da ka shnong, seng bhalang bad ma yung ka party BJP ruh ka buh lang. Te ki don sngi ki programs, te ngi wan namar ka sngi namar ba u BDO ba don lang bad ngi ha tu sngi ba shapoh Mukroh ba ïaleit inspection, ba leit jngoh ïa kiba la khlad noh, ïa kiba hiwa sem ki ba leit hajira. Sha. Te la phone ruh rangbah shnong ba kine kiba sah shane kine kiba duk ba. Te na ka liang jong ngi ruh la sngewkhia, te ngi ïoh por mynta shi ba ngin ïa wan ai jingïaram. Federation of Khasi and Garo People, FKJGP, Mamung Khubor Gri, Paham Syiem Ri Bhoi District ko na Ri Jumani ko Dakanga, aro khatpai dongi kham kha gaparang ko Sandiani ko Dakanga. Ïa Sandiani ko Budhbar salo Paham Syiem Unit to FKJGP ni President Banbudin Suting, Secretary Bonki Mawphlang, Vice President Jeffrey Lyngdoh, Assistant Secretary Pyntngen Nongshli aro Union Gapun memberang baksa Dakanga. Wamang ïa kham kha gaparang o ni ko labour license aro police verification ko dabia. Salsni sumai ko wamang na u na je da ko de wamang lekha chugumang tunggija gaparang ïa Union rang ni action na bacheng na skang wamang na mesuk na matgen. Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading elaboration bad ki police verification documentary. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ka seng bhalang jong Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit kynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, ki don kiba biang, kiba biang ngi la leh beit, ka seng ka la leh beit kaba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar sha pynai ïing wai ïano re ïano. Ïa ndal na khubor nga, Nisuing ka Sakanti Khun, Mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the Salesian news across the globe. The visit of Father Pascual Chavez Villanova, Rector Major Emeritus, to Genoa began on Wednesday, December 7th. The central act of his stay in the Ligurian capital will be on Friday, December 9th, 2022, at 10 AM at the Sala Maggiore of the Ducal Palace. His meeting with Salesians, educators, young people, and all citizens on the theme, How to Educate in Hope with Don Bosco. Father Chavez Villanueva was previously awarded an honorary degree in Pedagogical Sciences by University of Genoa in 2007, is assisting in today's Immaculate Conception spectacle promoted by the Salesian work of Genoa, Sampierdarena, as part of its 150th anniversary celebrations. On the sidelines of this event, Rector Major Emeritus will also offer his Salesian to goodnight thought. On the solemnity of the Immaculate Conception of Mary, today the 8th December, at 10 AM, he presided over the solemn Mass in the Salesian parish, during which the promises of local Salesian cooperators will also be pronounced. The celebration will conclude with the traditional Marian Circle. In the afternoon, a meeting with the youth is planned, followed by the issuance of their promises by the Salesian cooperators of Vazare. The day will be completed with an agape moment for the whole Salesian family. On December 9th, after the morning mass at the local community of the Daughters of Mary Help of Christians, the long-awaited meeting with the city at the Ducal Palace will take place. On Saturday, 3rd December, the Salesian Harry Ekaza was ordained a priest by the imposition of hands and the consecratory prayer of Monsignor Alfredo Espinoza Matthias, SDB, Archbishop of Quito. The ceremony took place at the Shrine of Mary Help of Christians in Guayaquil in the presence of Father Francisco Sanchez, Superior of the Salesian Province of Ecuador, of Salesians from various communities as well as relatives and friends of the new priest. In order to ideally retrace that great event of spirituality and ecclesial and Salesian celebration, that was the canonization of Artemides Zatti, the Salesian Info Agency is pleased to present to Salesians and members of the family all over the world a booklet that, through the news published, acts as a diary of the canonization of the Holy Nurse. The booklet traces Artemides Zatti's journey towards the altars from the first announcement of his canonization on April 9th, 2022, to the central events of October 8th and 9th at the Vatican in the presence of Pope Francis. It goes even further, presenting a selection from among the countless events of thanksgiving to God that took place following the canonization. Privileged in the selection were the events and manifestations that had global value as they were part of the institutional initiatives of the congregation or that took place in places particularly linked to Saint Artemides Zatti, such as Boretto and Viedma. There is also no shortage of reflections on Zatti's as a character and figure of holiness, and plenty of references to readily available resources in the digital world for further study and insights. The content of these pages is formed by a selection, however extremely ample, of the articles that throughout this period were by ANTS to cover the long journey to sainthood of Artemides Zatti, accompanied by the most beautiful photos of the saint himself or pictures taken at the various events. These pages intend to enhance and to give stability to the great communicative effort made by the team of Salesian Info Agency, ANTS, at the service of the congregation and the Salesian family, as well as of the many other voices that at the international, national, provincial or local level, publishers, radio and TV broadcasters, bulletins, websites, blogs, social networks, collaborated in the coverage and amplification of Zatti's canonization, explained the agency's director, Father Harris Pakham. By bringing together in a well-designed manner the many informative items produced, the booklet in fact intends to prevent the treasure trove of celebrations, testimonies and popular materials developed for Artemides Zatti saint from being dispersed, lost, and instead intends to make them available for future memory as well. The booklet is already available today in PDF format in Italian, English, Spanish, French, Portuguese and Polish. Don Alberto Anzalone, delegate of Youth Pastoral for Salesians of Sicily, states, "The initiative is the starting point of what has been built in these last 2 years together with the Regional Committee of PJS in Sicily through the summer camp Joga Bonito that got the MJS boys involved movement Salesian youth. It's a great pleasure for us to be able to take advantage of the collaboration of PJS and many sports-loving people from Silesia to do good to the young people who attend our houses in Silesia." On 5th December 2022, Bishop Joseph Pathant Sridhar Ransil, SDB, was a celebrant in the celebration of the Holy Eucharist on the occasion of 50 years of priestly life of Father Francis Kayis and 25 years of Father Camillus Chinnawat Suvadinkal at Saint John Bosco Church, Bangkok, in the midst of the Salesian Conference, the members of the Salesian family, diocesan priests, religious groups, and faithful, closely numbering 700 people in all. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Deputy Chief Minister lays foundation stone for road construction. Amutong LP School receives new school on their Diamond Jubilee celebration. Wildlife captures three poachers with an Indian pangolin. And Christmas spirits renewed in marketplaces after the lockdown. And now the news in detail. Deputy Chief Minister in charge PWD Roads, Shri Prestone Tynsong, laid the foundation stone today, the 8th December 2022, at Madan Mihmyntdu in the presence of Urban Affairs Minister Sniawbhalang Dhar, local MLA of Jowai constituency, Wailadmiki Shylla, for the construction and improvement of roads amounting to rupees 84 crores 14 lakhs 37,000. Speaking on the occasion, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong acknowledged the efforts of the state government towards bringing about the development and welfare of the general public in every part of the state. He also applauded the local MLA for his dedication towards upliftment of the Jowai constituency. Local MLA Shri Wailadmiki Shylla appreciates the government for the initiative taken for the improvement and construction of roads, which will serve to facilitate a faster transportation between Jowai town and its adjoining villages. Urban Affairs Minister Shri Sniawbhalang Dhar also delivered his words of wisdom on the occasion. Ïoh ïa ki surok u thymme neibhah i leh, nga ïoh neibhah katba hi por, wa iba chimti ïa ka u MLA kane ka thaiñ. Ïoh em ki chnong kiwa tang da ka repair leh, ju em de ïoh ïa ki snem ko de. Lada phai tang ka chnong Mihmyntdu, u ïa pait i leh. Ko da em harud sor ka chnong, ko wa da ïoh i kat nang mih ki sngi nang krai nang krai kane ka chnong. Ïoh i tang kane ka chnong, ym ïa klam ïa ki surok u thymme. Hynrei tang kiwa rim leh, ïoh i tang u lai lang hoi de. Te nei te daw, kam ka sien ko nyngkong. Nga sñiaw o ïa myntoi u leh o ïa kite ki surok u thymme. La tang kine ki existing lane kiwa em katte, ym bha u miet. Te nei te daw da ïa leh beit u focus, u pyn concentrate ïa kine ki surok kiwa da em chwa kam man katte. Amutong Government LP School celebrated its 75th anniversary on the 8th December 2022. On this day, Lahkmen Rymbui, Education Minister, was the chief guest, and he announced to build a new school for Amutong at the cost of 44.78 lakhs. Amutong Government LP School was established in the year 1947 by the people of Church of God Amutong in Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District. After its service as a mission school, JHADC recognized it and managed it along with the village authorities. With the hard work and cooperation of the people in Amutong, the school gradually developed and the government of Meghalaya took it under its jurisdiction till date. On the part of Lahkmen Rymbui, in his speech, he expressed his gratitude to God for his blessings bestowed on this region, which led to its positive growth. As far as education is concerned, he acclaimed that there are several proper schools, right from LP to secondary schools, along with qualified teachers. Therefore, he concluded that there is no valid reason to youngsters dropping out of school or refusing to gain knowledge. Jong kane ka thaiñ, nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba u la ai ïa nga kane ka lad ba ngan shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad bynta ka thaiñ. Nga pynpaw jingsngewnguh ïa u ba u ai ïa nga ka lad ba ngan lah ban pynurlong shibun ki jingdonkam jong ki shnong ki thaw bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Katno ka long ba sngewtynnat ha kane kaba jingdap 50 tylli ki snem ka jingïoh jong ka state jong ngi bad ka jingïoh laitluid luid jong ngi na ka sorkar phareng. Ba kane ka skul kan kynjoh 75 tylli ki snem. Ban pynkhraw ngi la ïoh kumba ong mynne ban plie ïa u mawnongrim. Kine ar kin ym long khlem ka jingduwai lang ka jong phi. Kine ar kin ym long khlem ka jingkhmih lynti ka jong phi. Ki dei da ka jingkhmih lynti bad ka jingduwai lang ka jong phi. Ka jingstad ka long ba donkam haduh katta katta. Nga sngewnguh ïa ka Balang U Blei hangne hapoh shnong kaba la shim ïa ka lyngkor ban seng ïa kane ka skul ban sharai ha ki sngi ba nyngkong. Ba ki la sngewthuh ba ka jingstad ka dei ba donkam tam. Te ka jingïaid lynti 75 tylli ki snem, shibun ki briew ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skul. On the 7th December 2022, in a joint operation with Baghmara Wildlife Department, South Garo Hills District, one Indian pangolin, an endangered species, was rescued safely from the hands of potential poachers, and the three accused persons involved includes Belti K Sangma, 24 years of age, Sengjrang M Marak, 32 years of age, Breswell K Sangma, 25 years of age, were apprehended. The police from the office of the Deputy Inspector General Western Range captured the accused persons and the matter is going through a series of investigation. Just few days until Christmas, people have started decorating their homes with flowers, lights, Christmas trees and different other decoratives preparing for Christmas season. After a prolonged 2 years inconvenience of COVID-19, day-to-day living was difficult for people all over the world. However, Christmas season, being a season of love and grace, brought back the zeal in selling and buying at marketplaces. While speaking with a few shopkeepers, they inform that they are very much hopeful for this year's sale since the past